Hak arpenyo tarik rempang arja arpulai katarik keba ke Election Commission of India kalbu renti kum kesngi tap vote ya ke election banjit ikinong tauan sakayeng keba nrupongot kinong ikmat jong kayeng darbar tauan kejela ki kertong ki boleh kon ya ke election na ki steng bat ki constituency beper ru kilami syakmat bantap ya laki vote jong ki halaki jong ki polling station usulong mel ukur wa ka atian hak jing persang ban yo ban keren bat ki hadien bakila dap ban tap ki vote ula yo ban kenduk tang ya ki kat tu kat nengot ki bana ki seng ki bala dan hakani ke sarkar Meghalaya Democratic Alliance bat kum juru na ki seng ki bala syong hakal yang persa baro na ki ba ka kenhun kala yo ban keren kila penksan ya laki jong kidnya nga tharai kandan ka jingkala ka artrek jong luber ka senchar khadar nama ba kriu menta kelas dang snguthu ba yanu ki ban jet ba yanu ki ban kentat nama ngilai i kata pu teligi snam ngilai i sibun teligi scam ladang ikran ni kanu sarkar ikran ke sarkar kongres ikran sarkar BJP ikran ke sarkar NPP ikran sarkar UDP kiwe ro mo kini ke sarkar ngilai i kelas senchar kibun ki scam ladang i petang ki scam hak por jong ka senjing senchar jong ka kongres ru ka bai sharkai menta ka jo haba kawan ni sarkar NPP BJP ru ni i bakalong gumno adu katno kita ki scam tang na ka scam covid ru na ekran kembala mi percaya da ka jing ai RTI jong ba desparsing gani tikum ta kani ka por nga thrai ba ki pat ba jong ni ka jalam Meghalaya ki lasung thu shai ba yanu ba ki dei banjet ba yanu ki dei ban kentai hadin ka artrik luber lada yo jinjok ke kamat ka bahakmat kumbang la ong hi ka mat bahakmat bangan le kalong bangin persyang bangin wanra to free education mentagi kena ki baduk kat kum ka right to education act 2009 kabla dapat implement da ka government of India handai empat dapat pentrikam da kan ka sarkar juni ti kato dengan mat baningkong bat kiwe ki mat kilong ba ngin plelat plelentin mentagi ni kena samlah ki kam ki jam ngin plelat plelentin mentagi ni skill training program bat kiwe bat kum juru ngin perkhat kumno bangin transform ya kan ka education department bat ngin wanra du ya kan ka tourism policy bat kiwe ki mat bo scam kalong ba ki pai ba jumlah konsi ki di beri start kumban nak liang junga dak jingku dak display dak boleh ngali yok ala ki long south tem lai tem ko Emily shi tem ko PC bahkan ni ketika 50 tem junga dak sin pesan de dak kita action hi bapau hi ke kandan kan lo ko cike nomor ba ki beri ki jit nga halor ka department sejunga nak dei mata na bo jong constituency lan dei mata na ade po assembly pa chu ko jing fil ti jing pai ba ha dengan tim mata ada job yang ngan yo pan lek khamha nam ta ka break apart jong mulai pakhat khamha ru nam ta ki samla jo constituency ba ku jo jelah hi barakwe para jo ko por kham tam e ka long ba nagaleng jo ka dis ibling in dan mentar wa hak portion share abang portion share ngai scam ka long ba filti ba ka UDP kan nilam sarkar de filti ka long ba nagaleng jo in dan metalang ada filti ka long ba minura sibun bijing toy dak bedai nak betajong ke song hau markum juru nak betajong ka jelahi brakoi bro ki keren ni kata ke jingkala PUI bakandang kata ke jingkala hak artrik luber hak senchar kada kita kenaikan ni ke jingkala kalong ba ing ba ke jingkala kan wan lada ngiyo da dawshi minister bla experience dawshi minister badon ke vision pada ushi minister minister badan ka mensim menteri nak benta jong ke jelang markum juru nak benta jong jong konsio fair ke ban apo jong jelahi berakoi dengan jela kan wan hin adang yo ka leader badan ka vision umane bonong facilitated marang jo po badan nak jong ka plan ka policy program nak benta ka jingila don kami jingla riba mo pi mata ade besya kan dai jing hangum ko mi jingla daga jingla kan wan hi kalong nagalang ada nagalang jung yo shim sab kama nagalang jung UDP ka yo menta banpat yo ya ka post commission minister nomor ngai menta ngai ka sarkar NPP sarkar ping la fil de mensuaru nila poi mensuaru ka sarkar kongres la fil de menta kalong laju depan ka ala UDP ala ka tu kan lead ke ba kan bisa ai ka policy ba kan nagalang UDP ka sa ba dengan tersebut ni polisi barang tinggal ai jembut kalong ya present jungi belong kandidat ya po merang konstitusi pa juga poro ngis scam talaga ada nak juga UDP kawan majority
Atau kalau leadership hi kan, guys kam kan wan sa yang hi. Ani sino am nak ang ni nak community kan sibon ke jeng sibon ke ki idea yang laban ai policy program nam tak interest jong ka jong ka mulai betul jelas hi berko. Hadian ka artrik global ni la pio job ke te kimat ki bahakmat ki jong pi. Yang jong mulai ni. La da pio la hadian ka artrik pio ke jong job ke te kimat ki bahakmat ke jong pi. Bahakmat ni kan ta long art li kabenda bagi paja kan mulai konsihi berapa anong banyak ni ngajong ahi ngin persiang dong ngin create more job opportunity maka orang create more job opportunity mata kalong ba pisu tu kan ni kalong ba kumulong batang isu selai bahan untuk samla mun samla ji kim don kam jam tegani bentar najul ka ban create job opportunity pak mo ngam menahi kan man hayi bentar ki bang create more job opportunity kan ni mata kadiga state issue kadiga state issue maka tegi filti bendangan yang jumlah UDP kan wan kalau top priority hingga job create job opportunity nam tak samla ji kabenda kam ar nong nang benda ban ora mulai ke civil submission kata ke ba membu mulai pat dan bon sibon gi bekam bangi khat di state hi bro we ban ningkong de shapi na kaleng jonga ngap khat kalong ba sibon ge bangi dan kam ban le no hadin jok atrek bagi bon gi policy ke bangan sarkar brim katre bagi policy ke nong against the will of the people ingin hap kanom community policy ingin hap scrap ya kini shwa kaban ningkong de shap ba de state policy hi abade barka policy sarkar kanong menakan yang jungin hap ge policy belayar dari sarkar brim ni hap bon ai ba hap scrap aban tarno mentai policy nama boleh berkemlong for people interest kan sudah mentah kalong individual interest Jingkala kan sawan nomor ba kipai ba muta sansnem kila sitom pala habarok hot ki banta pimpet ki nung hikai pimpet ki nung tri office pimpet ki kena school pimpet ki kena samla jungi ki ba wadap ki jingkuli kono kalat kelenti ki ba kinyo kam ya jam ka baar pat pipet menta kai ka khubor ka bangi ai ya ki pun samla jungi ki lawai ki pateng bakinong sinsha ki badai ban pet bakanum dan ka jampan khenya ka ai ndai pinpe ki nong sinsha ki bapan khen a lapoi hadu put ba ka executive kala surrender yalla ka jong responsibility ka bahap hap tuklar menta ada ke judiciary ngisong ke demokrasi ni ngisong kaba ki nong sensyar ki ba ki pai ba ki ai ki kata ka responsibility ke jingkit play kaba kila abdicate kila ino ya ka bo jakaban pet ya ka bit ka biang jong kejela pet roi ka par jong kejela ban pet ba ki kun samna ni jungi kindon kila wei mutafin pet hak ka ai ka ba panmang pisa ka ba Mundon cuka sarkar, mundon bantaban penod kamu tu bisa. Lakukan terima corruption. Bapa yang ada uput. Bahkan ni ke sarkar kila tin, ada bah kila wengno, ya ke consent jom ke CBI. Te kene ka ai ka kubor ka ba ki kun samla jom kila wai pateng jom kim shania asu kene ka democratic process te. Ka ba ni kemilanti ba ki brio ka badana ka bor kindan berke jingkit kele nomor kebang yang dakten kering power comes with responsibility kamdai bopin misuse ka power jopi te kani manu berjenjar pai ba pipe ke jela juni menta natong sedong la susimbram adu khatwai manu badap siu karam ki pai ba menta lalap dah gini kisngi ba ki don ki self help group ki ba kila ongkani ke sarkar min ay pi sansan hajar marwai ada pidon chipungut ni asan hajar bakade ke grant Hendrai mentala yo kakot bakade. Hadu bopli kilong kami mentala bo cinge yang mengindak tip di garam inupship. Menta ki om yin lek kono. Katangnya sepet dan ila job mengingi wan kopor. Ni sepet la da top ki paiba dan kadai kamram jum tik beri batok la they should be held accountable. Kaman kalau bangin banyak kena berbangsa. Wen ka bamsa bangin ai ka lawai ya ki kun samaju bangin thau kilat kiliti bikin ai kam jam anta ngin pej ba
kaneka jing pendukang baklai khajana mo nyong kaneka leakages ya ke revenue juga state ni haplak ladang ila benda tang kata ngatreng munda desho bila ka jing khajana ni aksensar kada kon siu binong tres of kajni ada de doktor binong hikai kita terjadi bat min wan ra su pa bat min thau su ki bopon kilat kilenti bangin desho pan up bak khat ka jamni ka jela jung ki revenue tan ki mar ndo te bopon ba mila mentiu ngin kentiu ke tourism ngin kentiu ke horticulture agriculture kunta terter bangin penkir su khajana ju jela jung bangila bantai kita di kampung roy kumpi hospital di school di colleges kumka congress party ni ai ka jing gular ka bas kham ni ki pata banginum sha bak ai ka badon constitution ju kari india the 6th schedule kum article arkusan ka ba ai secretary like lo ni anta kum uniform civil code ka ban ndo pendam me kerti ki dosto jung ni kum ka seng congress min yang rat ba ban persya ku begini ban pendo ini kita ki hok kita ki art ki kendon badan constitution ju kari india ka ban penjenjar cái khubor jong pi ma ya ki paiba nong vote mandasi ka khubor ya ki paiba kalong kila mat manta sansnen ya ka sarkar MDA ka ba paro khai ki political party lain ka congress ki don lang ba hoi ki bedang chuan mai kita ni nam no ni kalong ba kentai ikini ki seng ni kwa kalawai ka ba pnai kalawai khun ki jongi ba kindon kata ka jingkermen ba hoi ka dong ka jingkermen ki samla jing namar porin dia manta marshiteng ki ka jingbun brio ki dei ki khun samla ki ba po life sansnem kerta ni hapai kaloi ki bakin long kita ki pementoi la ni ki aset ya ka ri khasibe jungi ya ka jela meglia be jungi badia kari india bayi jungi berapa bakin khun samla ki long ki pementoi ki long ki aset ki nom dei kita ki ba mo ki ba umdan kala kelenti ki kala no kita ki liabilities Mentahi ngi iba ka sur jong babun balang hi ki kwai ka jingkala ka sencar ka kadar ba kham tam ha kaliang jong ki nomi khmat ba ki pai ba ki kwa mentai ki nomi khmat ki balong ki nong elam ndai tang ki nomi khmat ki balong ki nong elam kum ba pau ki dak kisien mentang adon ka jingkermen paskam ba ngan poi biang skat di kumbu nomi khmat ladang ayo ka bor kham tam ha sarkar kemudian ni hapek ni kong ya ka yo ka kwat ya ka tri ka ta ka mai ka ji ka pai ba namar bangi i bah kini ki por ki pementa ka ka kadon ka jinghiran ka bejul ka diang jong ka tri ka ta ka mai ka ji jong pai ba jong ka thai tahi ki pai ba ki i ya ka jing no senyang jong aku siam ka ba dei tang ki scheme ki prepare ki bang ai ko ndai tang ha ko ka konstitusi ndai wat ki we ki konstitusi ru kumbalong ha konstitusi jong ni padang rekat bahap ini ki area sini man ka snong hi kila yo ka scheme na yang dong na siam bat am ta kata re ka ba sotrat kalong ba siam ngalala ai ban thau ki bil adu lai teli ki bil na yo ban jing menjur jong lat bat ka we na kita ki bil ka di land bil ar ketika village development council bill perkebalai ketika solid waste management bill kini di bill kibangil ayo hakpor na biting siam kabang ayo i manga nganum artatin ya kan ya bakata kalong kan salong ke jingkendet surprise ya ki babun ki pajba ba congress this time kan sa lebha bat kan sa jabon kisin kan sa jabon kli kisin kata ka dikawai ka hadir jong arterek guluber maria dep declared ya kristal kan don be ka formation of government number 1 we do expect ba ka formation of government kan day perwan ka congress led government but ka khamat ka ba khamat do ka long ba in yo ya ka corruption free government but ka balong transparency na ka interest jong ki paj ba jong ka jala mekhalia baling ogum ta ba kan wan ngin snaya ka sarkar ka balong corruption free government with a transparency nabar ngiyo i ba kani ka jing election ka sin ka baningkong bangin i babon ki candidate mentaki sedang ban penon kam daka board jong ka pisa ka bangi khot ka mani power te pila ban penon kam ya ka le sei kap tu ka ni percentage ki babon ki bre kim pliang ya kani
Namar lada fiong baka pisahkan terikama ke per election. Believe me, jaka benginyo iki statesman, ki real leaders of the state, ngilak bendu yaki, bat kinsawan da kita ki bangikot ki dealers, kamu kinsimi tanda kinong kayi sudah. Ngakermen baka arterik ubnai match baka Indonesia kata ka jingkala haka senchar kadar ka jela Meghalaya kumbang lai I kini kisan sinam kin lalet na yating khubun ki jing e te habang yating khubun ki jing e kum kawai ka khun samla jong ka constituency not Shillong pat kum jo ka long kemi jo ka por ngakwa baka jela ka jongi ka constituency ka jongi kan kelano kan ipat kata ka lawai ka ba pharnai khamtam ki khun samla ba ki long kemi kimat jing trekam ki jonga ba khamat do ngala release ya ka policy statement namenta ka not Shillong ka de bangin pe ki khun kan thai ki khun samla ki khun kan thai ki jongi bat chinrang bat kan thai ban yo ban promote ki ha ki self help group ngin ai ru ya ki free coaching classes for competitive exams kum jo ru ya ki long kmi ngin ai ki self help group nam kin yo ban pen I ki sap ki ba pher ki jongki kawer ka ba khongsan ka de bangin bo ya ki medical shop hapo not Shillong ya ki dor dawai ki ba kham dunai ka original price ka jongki but kaweru ngin bo ya ka women police station tinggi ni ki robust amenities ki infrastructure ngin develop ki but kaweru ki education ngin haban pet ka not Shillong ka jongi namar ki bon ki drop outs ki belangat habon ki jinjar mo ki khun samla ne ki long kemi ki long kpa ki jongi namar ba hapring ka pandemic crisis ka ba nilamat te bon ki drop outs ki khun ki jongi tingi haban pen kentiu ya ki tingin hapwat ikalat kelenti namar nakaliang la dangi form mangi ka sarkar ni kular hi mangin reva melut iki infrastructure ki bala saadin amdon jinga tatin angit scam bi kata bakan wan ke jingkala namar kani kabang ladap banya nujor tang sansnem hapo jalam june government hapo jalam juga NPP bala support de kiwe pat ki political party bat ngilai I katno jing sa nyon ben jing sa le ben katno jing kidram jongka jelah de 4000 crore bat katno jing le pahu pat abangi pe ni election ka ba la susam ki pisah tingka lakum ki marat mo kuma song no de su kum ki brio ti ya bangit scam ba kani gade ki ka ba le percaya ta ka ya ka demokrasi mo demokratik fi ka baningkong do kadai ka kani ka bamata ka bang sultanat ngaso komen bangit scam ru sasau konta ngi nangsa iya ni ka singi ka bakin net bantai ka vote bangit scam ki pai ba nomor ka jing sedang jo jikala ko mangekren kadai hakti jing pai ba hai simpre akti mo lada ngitip ba ublai yarap itai barap ladi lada ki pai ba so angno itak jingkala tham dami pat banit happy ka vote ngam trai hi ba ublai ru ne la ka jong ka banta mo kalau ka jingai baskem barki isu kimat I bang yakren ngathai ki pai ba ka tepi ya kai ka nongrem ka jong ba arden bolai don marwai ki por balik bal mangaru marwai ki por ba joni sansnem mata kan utam ngai don lang bang inda sungu komen kham tam ba hajing ha ka jingya don lang ha ka ju jong ka seng ka VPP Voice of People Party ngi ibadong ka jingkermen mo ba kiwi dah ki candidate jong ka VPP ngai ba pai ba hi unai ka jingjob ka badon burom ama ka jing terang ka jing seliang ka jing angnut ya ka change ya ka jing kala ti bat ngit scam ba lembah mo ngi arngut ka banglayo ya ban pelong ka ju kerteng ambut ka kerteng bat ka kerteng haji sedang jong kerteng Edelbert sedang do I kut uti ha kerteng joba arden ru sedang do I kut uti ngit scam bakani kanon ki ka jing sandur thamai jong blai lembah jongi bat kumju ka kenuhun BPP bo ki pai ba ngit scam kan ai ka jing job bar klempet biru ngina menora sibun ba ki jingkala nginum don jing atatien namar ngasngu iblai kalong bangami na ni constituency bat ngiyo ru ini ka parti kumanta kabang I ba kajing kersan jong pai ba kalong kajing kermen namar ba yangi hi ki pai ba hi kimi identiti kumbalong kiwei mo na takadaw ngiyo ban terwai la dia lembak ki por sim balik ki senam ke balik nglayo kajing job Padahal ni kenti ngit scam bo pai ba on ai ka jing job I namar ka jing job do artali gidan muscle power money power mo daga bor pisa ba daga bor ba daga jing da ton bor mo ten rei ngangit ba ka jing job awan ai ni kenti ka daga jing it ba ka jing sania klam la pen ram ban nginum ram hiru ngi sudap ram kala palai pai ba banginum ya pen lanu nur ya syuki bat kala we jonggi khon samla khamtam ba de ka riu ja ban riu bat kimat ki ba kong santam gidi kita ki kimat ki bakta ya ka jat ban riu ka state ya ki samla ya ki bedok besok ban kenti wayo ka kot ka boundary issue ka badai ka
reservation policy kepada hidup kumjuk ki isu jongka kinong hikai mat kiwi dah ki babun ba mo habang idon halaka jongka ri ngem dei ban pelong ba ngin mat pat ya kijing e ring dei ban wengi te kijing e kabang ko bangkan ka clear message kadai ka survival kabang ya khun na kabanta kalawai jong kilong dien le mata pet ba kini khun mata for their own survival mo ban hadu menin ka sing sonde ka singi jong play kaba nginget bah nyu tuli gi singi bo play la ai ndu tuli mungin trai ka singi ka ba ka sonde ka di ka singi jong play nrai kidang ngiyo khobor ngi yo ki jingtip ki bari ki reliable source mo ki bang yo ki jingtip ki batikana bakilet ban sam pisan nrai ngasro banong takani kawai ublay ban bishar bangin mula ngin la ban kentho nrai ngit scam ba kata ka bamhok mo ka ba persang ban terwa lani ki bala kum kner ki ti ta bamhok iso banong takani kawai kopa to ma biki na bakim tip kai ka bakile ka message ka ban kong he kalong ba agin ni ski sultanat namar ba kawai ka yaj bet enti dan kan ro ka jing tempot agwe de kan ka boling ta ski ke kat kum jing pet jungi menta ka kentiro ka ton angot ka biang te kani ko aman ai mo ka jing ro kham tam election commission to la ai kan ka awareness agin ki banai bladan kham tam agwe de ka ton angot kan 17 no chlon the room no kadu confident kilong man job election hai confident to ngai tre kadang ke confident telong confident pada ban pensisa te kalong hadu after i mo panio kan ga result katai lada job kumali kai ka thong ka ba khmat do ka thong ka ba khmat e ka dei ka ni ka ban rai ka ni ka jing song san ha ka snong thau ha ka ni ka imlang salang nomor ka ni kalong ka ban kamba nomor ba dan jing song san ka don ro roi ka par mo ha ka benta ba per kenang tade kibun de kini ki polisi ki bang kam le kam tam nam ta ki jing ni kam yo jam ki kena ha ka bari ni ka job policy ha ka bari ni ka youth policy te ngi don kam ban pemha ngi don kam ban wat thamai le ne ban thau thamai ye kini ki kom thau an jongi te kam tam e ta kini kena samla ta ka de ka thong ka ba kong e bat kui de development nak bide ko umbang di kesurok nang ta kani ka mo kani ka urban health systems kini kita khmat e bat kom ju ru ka bide kani ka kini green airports ko kini ka amfra kani di projects ki bing don kamban shim kai ba khmat e jong ni I have no doubt that on the second will come out with a flying color. So I believe this same love which they have shown today, it will remain and they will cast a vote on my favor. This is what I have seen and I believe in my people. As of now, when I went to polling, so I have seen that most actually me and between UDP and NPP, that is a fight. So but still I will not, I will consider all the candidates as fighters and then I'll consider that it's a tough fight with everyone. So, but still I believe with my people's love, I will come out and win this election. On this bright and sunny day, I thank all the voters in the state and also the voters of Umroi constituency in particular. Please come out to vote and vote responsibly for a brighter future of the state. Saya kipat kinang kajing sania nama hakini kisam kibalaya yang saya ila pusang bele bah ya kedong katani mo lalu ma pusang kat bala buat ibut ibor mo badon halade bagi nong kesan kipat kibalaya sania ngat saya ila pusang kedong katani ngat saya kata jubab kata wana ka afterik nganget bagi sasisen kinang sania kata kai jenggai nakal yang kedong aku panungkong ngapan pau jing sungu ya boleh try kendra bolaya lam yang hilang barok bang ilong kumni ko bang ilong but kumu emily waki pa kila penjob yang ana duk sinem arja perang ngit scam bahagane ka kentiru ki pa ki bodon burom jong ganong po kolusi barok kowe ken ai biang gajing kesan yang agane ka kenti na ko benta banginio benteng ya gajing syakri agane ke konsumsi haga temri boy ban haga jelahi borok kuwe ngadon ngijing kermen ka ba scam aga ba ki jing syakri ki ba ngila persang ban syakri haki sansnem ki balalej ki pajba kin don kar komperkhat aga ba kin ailat biang yanga naga benta bangan mikmat ya ka khandai nongpo legislative assembly constituency
but ngangit scam bagi pajba kan ai kejing kersan ya ke parti UDP ke bangang nikmat akan ka snem but ru kum u syakri wala persang ban syakri ya ki kam ke beper ban penting kena bagi kam aga bede bat ka kya ka pule ka puthi umba mundi lenti ke sikin nang ta isu ko bede bat ki nong rep ki jungi isu ko bede bat ka ladi okam yo jam jong kun samla ki scam ke jing persang ke bangin la ban budin nang ne sekmat pada gejing kersan jung pai ba jong nong po konsumsi agan ni kesingi ila ban poi sung thong jong gejing job tom tak step ala pendep ya gejing sebut gejonga kalian gejonga ngapen pau gejing sngongu bekrau ayu blai bala don ka bangi lalu pergi sedang bija kena campaign kena election MLA jong ning sna de adon gejing et kuskam bagi pai ba nong song snong jong ka mau ti konsumsi brok we in ai ya ke kersan mengelai slok kemudian keren hagi ni kebenai di beladap ke mengelai snong di tabu jopi dengan ai ke juga Google do ke play shop ro di pai ba no snong jong ka mau ti konsumsi Henry ka wakaddu ka bangi day ban am hadian ka jingdap ban tap iki vote ka day tanga ka artari uleber araja arpulai ka badai ka sngi nyaw yaki vote manu uban job but manu uban rem